Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ka jingpule mynta ka sngi ngi ïohsngew shaphang ki jingkah jong arngut ki riewkhraw ha ka Baibl. Uwei u Samson bad uwei u Ïoannis Baptist. Bad kaei kaba ngi ïohi ïasyriem ha kine ki jingkah baroh ar? Ba dei lyngba u angel U Trai baroh arngut ki kmie ki la ïoh pdiang ïa ka bor ban khaw khun. Baroh arngut ki long ba lyngkhi. Baroh arngut ki la angnud ban ïoh u khun. Bad U Trai u la shimti ïa ka jingangnud jong baroh arngut. Bad haba u angel u la ai ka khubor ban pynïoh u khun ïa ki da ka bor ba maïan jong ka bneng, U Blei u la maham ïa ki ruh ha kajuh ka por ba ka kmie ka dei ban sumar bha naduh ka por ba ka pun khun, ba kam dei ban die waiñ, kam dei ban bam kano kano ka jingbam kaba kor, bad kam dei ban pyntngit ïa ka met jong ka, kam dei ban pyntngit ïa ka plak khun jong ka, na ka ban ktah ïa ka jingim jong ki khyllung. Kane ka long ka jinghikai jong ka bneng. Kam dei ka jinghikai jong ki briew. Ka bneng ka angnud na man la ki longkmie ba kin sumar bha ïa ki khyllung hapoh poh jong ki. Namar ki khyllung baroh ki dei ki jingai jong U Blei. Ngi long nongsumar jong ki khyllung. Ka Elisabeth ka long nongsumar jong u Ïoannis Baptist. Ka khyllung jong u Manoah, ka kmie jong u Samson, ma ka ruh ka long nongsumar jong u khyllung jong U Blei. Kaba mut, ngi ngim don ka hok haduh katta katta halor ki khun, laitno ban sumar katkum ka jingangnud jong ka bneng. Ngi hap ban shahshkor ïa U Blei. Ngi don ka jingkitkhlieh ruh ban pynbiang ïa kita ki khyllung katkum ka jingkwah jong ka bneng. Kane ka dei ka kamram jong ki kmie ki kpa ban pynbiang ïa ki khyllung. Ki dei ban sumar bad hikai ïa ki khyllung naduh ka kpoh. Haba ki sdang ban im ha kane ka dur, kita ki khun kiba la kha ki long ki riewkhraw kum u Samson bad u Ïoannis Baptist. Bun ki longïing longsem kim pat don kane ka jingsngewthuh. Bun ki longkpa bym don kane ka jingsngewthuh. Bun ki longkmie ruh bym don kane ka jingsngewthuh. Namar kane ka daw ki kha bun ngut ki khyllung dakaid. Namar naduh ka kpoh ki pynheh pynsan ïa kita ki khyllung da ki jingpyntngit baroh. Ki pyntlot ïa ki khyllung naduh ka kpoh ka kmie, haba namar ba kim ïaid katkum ka saiñdur jong ka bneng. Ka saiñdur jong ka bneng, ngim dei ban hikai ïa ki khyllung ban die waiñ. Ngim dei ban hikai ïa ki khyllung ban bam kano kano ka jingbam ba kor. Hynrei ngi pat ngi hikai mad kompong ïa ki khyllung naduh kpoh ban die waiñ, ban bam ïa ki jingbam ba kor, ban die cigarette, ban die biri, ban bam kwai nadong shadong. Namar kat kaba ka kmie ka leh, kat kaba u kpa u leh, ka ktah ruh ïa u khyllung hapoh ka kpoh. Na kata ka daw ngi pynmih shi pynmih bun ki nongdie drug, bun ki nongdie buai tanglang, bun ki banong kiba klim ter ter ha ki ïing ka sem jong ngi. Namar ngi train ïa ki naduh ka kpoh ka kmie ban leh ki kam sniew. Bad ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi, kane kam dei ka rukom ba ngi dei ban ri sumar ïa ki khyllung. Kane ka jingjia baroh ar ha ka Baibl mynta ka sngi ka khot ka wer ïa man la pa iwei pa iwei ban sumar bha ïa ki khyllung. Bun na pdeng jong ngi ngi sdang ban sumar ïa ki khyllung ynda la kha. Hynrei ka Baibl ka ong phi hap ban sumar naduh ka kpoh. Ngi hap ban pynriewblei ïa ki khyllung jong ngi naduh kpoh. Ngi dei ban hikai ïa ki khun jong ngi shaphang ka jingïeit U Blei naduh kpoh. Lada ngi leh kumne ngin sa pynmih bun ki ri khraw ha ki ïing ka sem jong ngi. Ngin sa pynmih bun ki Ïanis Baptist, nongpynbaptis ha ki ïing ka sem jong ngi. Ngin sa pynmih bun ki Samson ha ki ïing ka sem jong ngi. Mynta lada ngi peit ha ki ïing ka sem jong ngi, ngim don Samson shuh. Ngim don Ïanis Baptist shuh. Ngim ju don ka jingmlien ban hikai ïa ki khun ka ktien U Blei. Ngim ju hikai ïa ki khun ka rukom im Khristan. Ngi hikai ïa ki khun ka rukom im pyrthei mynta. Ngi hikai ïa ki khun ban kumno ba ki lah ban long kiba lain, kumno ki lah ban long ki khun ba dakain, kumno ki lah ban bud tynneng ïa ka jinglong basniew jong u pa, kumno ki lah ban bud tynneng ïa ka jinglong basniew jong ka kmie. Bad ter ter, kumta ter ter ngi hikai. Mynta lada ngi peit, man la ki khyllung ynda la kha ki long ba lui lui, ba shida mynsiem. Hynrei ynda ki la heh pat ki long mar kompong, kiba tam sneng ïa ki kmie ki kpa, kiba leh ki kam awria, kiba leh ïa ki kam laiphew jait. Baroh kine ki jingsniew ka bit nangno, ka bit na la ka rympei ïing. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi puson kane ka jingjia ha ki gospel shaphang u Sakaria, nalor ka saiñdur ka jong U Blei halor kane ka ïing ka sem, ngi donkam ban puson kumno ngi pynwandur ïa ka saiñdur U Blei ha ka jingim. Don bun ki jingjia kaba ngi lah ban batai, hynrei nga la shim kane ka mat namar balei bun ki longïing longsem ki duwai, ki im riewblei, hynrei ryngkat bad ka jingim ba riewblei ki kohnguh ruh ki kam awria ha kajuh ka por. Ki leh ïa ki kam basniew. Ki mlien ïa ki jingmlien basniew. Ki hikai ruh ki khun kine ki jingmlien basniew. Bun ki ïing ka sem jong ngi ki dap da ki jingtyngit suda. Duna ba ki ïing ka sem ba dap da ka jinglong U Blei. Ki kam kiba ngi leh, ki kren ki khana jong ngi, ki rukom ba ngi ïaid ngi ïeng, ïa ka rukom ba ngi leh bun ki kam ha ki ïing ka sem, ki long kiba hikai basniew ïa ki khun ki kti jong ngi. Ngim ju don ki jinglong babha ha ki ïing ka sem. Ngim ju don ka akor babha ha ki ïing ka sem. Bad namar kane ka daw bun ki ïing ka sem ki im ha ka jinghuri hura. Bun ki ïing ka sem ki im ha ka jingkynrum kynram bad ka jingïapait, ka jingbuaid tanglang bad ka jingawria suda. Ki ïing ka sem jong ki Khristan ki dei ban long ki ïing ka sem kiba dap da ka jingïebi jong U Khrist. U Sakaria u la leit rung hapoh ka temple ban leh ïebi, ban burom ïa U Blei. Haba ka temple U Trai, haba ka jaka kyntang tam ba dap da ka jingïebi jong U Blei, hangta U Blei u la wan paw. U Blei u la paw ïa u angel. Balei U Blei u la jied ka jaka kyntang tam ban pynpaw ha u Sakaria? Namar U Blei u im ha ka jaka kyntang tam. Lada ngi pynlong ka ïing ka sem jong ngi ka jaka kyntang tam, hangta U Blei un sa wan paw ha ngi. Lada ka dohnud jong ngi ka long ka jaka kaba khuid tam, hangta U Jisu un wan paw ha ngi. U Jisu un wan ban pyni ïa ka burom jong u. Lada ka jingmut jong ngi ka long kaba khuid, ha ka jingmut jong ngi U Blei un sa wan kren. Haba ngi pyrkhat, ngin ïoh ïa ka jingstad ka jong U Blei. Kane ka long ka jingmyntoi ban pynkhreh ïa ka jingim jong ngi ha ka jinglong khuid. Ka long ka jingmyntoi namar U Blei un sa pynpaw ïa ka jingïeit, ïa ka burom jong u, haba ngi trei shitom, ngi siew da ka dor ban im na ka bynta ka jingkhuid. Haba u Sakaria u la jied ban im ha ka jingim kaba khuid. Haba ka Elisabeth ka la jied ban im ïa ka jingim kaba khuid. Wat lada ki long kiba tymmen, U Blei u la wan ban pynpaw ïa ka burom jong u. Haba Manoah bad ka lok jong u ki la jied ban im ïa ka jingim kaba khuid, U Blei u la pyni ka bor jong u ha khmat jong ki, ha ka jingim jong ki. Ko hynmen ko para, ngi dei ban long kiba shlur ha khmat kino kino ki jingeh, ban siew da ka dor ban im ka jingim kaba khuid. Hangta U Blei un sa hikai ïa ngi bun kiei kiei ba maïan, bad ka jinglarain jong ngi kan kylla sha ka jingkmen pynban. U Blei u don ka bor ban weng noh ïa ka jinglarain jong ngi. U Blei u don ka bor ban pyndonkam ïa ka jingtlot jong ngi na ka bynta ka burom jong u. To ngin long kiba ïatreilang bad U Blei man ka khyllipmat. Khnang ba ka burom jong U Blei kan sdang ban paw ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, khamtam eh ha kane ka por kaba ngi pynkhreh na ka bynta ka Christmas. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba ngin dup lah ban kheiñ kordor ïa ka jingim kaba khuid ha ka jingim jong ngi man ka khyllipmat, ha ka bam ka die jong ngi, ha ka kren ka khana jong ngi, ha ka ïaid ka ïeng jong ngi, khnang ba men dup lap ïa ngi ki khun ba kohnguh, ba men pynpaw ïa ka burom lyngba jong ngi ha ki ïing ka sem jong ngi, ha ki khun ki kti jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.